Kublai ya pi paralog ba ien. Te ngapdang subha ya pi sa shisien hakane ka channel. Te paralog ba ien hakane ka por ngaman ra ya pi ka wei ka story ka pasum lung bat. Ya wasuk ta ru haduk kata-kata. Bat ngangai ru paralog ba ien lada pisngap ya kane ka story klempep pisa jauh ki umat. Te kane ka jingituk hana kala je haspen. Bat hakane ka shnong ladon ka wei ka kena samla ka bakerteng ka Sofia. Bat kane ka kena kamdon syu ki kimi pa namar ba kilah klat no da ka ba ki yo ya ka jing pangklong snam baro arngon. Te kumta hakane ka klipman kane ka kena ka hap mantri stom dala dehi ban yo ela ka bam ka di bat ban yo ela ka jakpo ka jing im jongka. Te kumta kat bagi sengi ki por kinang yat kane ka kena ru kadang ban syu ki jing jenjar haka namar ba omdon syu ba pet bat ban ria ka kane ka khlimat lat no na ime ipa ki bade ki nong pentengan ka jing im jongka bat ki bru ki padon hakane ka snong ru kimdon kata ka mensim ban ya isin elang. Te kumta hi haba ki sengi ki por ki layan na japat bah ka wei pat ka sengi kane ka Sofia kala lej ban wat belash rum sheneng kat bayo ha kata ka klipman te jarang kat bah kane ka klipman kane ka Sofia kalawan poi ka wei ka ying paki dulan ka bahe bah bat hakane ka por kane ka Sofia pat kala kerpat yang ne ubreu ubakerteng Manuel da ka baong da ka sur ka basu jam bat da ka sur ka basu tulot pat hangne kala ong ba subhase ai balalem yanga namar ba nga suthan palat bat ngam juyo ru kabam kadi kababiang ka jing im junga bat bunsin nga haban sya thangan namar ba ngalong ka khna ka baduk hadu kata-kata bat ime iparu kim don rekat syu bat nga bat kila i khun suat no yanga seden marwi. Te haba une Manuel ulay sngau kumta bat hang tahi ula jau ki umat bat ulay yampai donot hangta namar ba haka jing im jong kwa bagi kena kin mat jing haka jing im jong ki bat hangne ka Sofia pat kala kali bat ong ya balai pa piam ke ka bala jia ya pi bat une Manuel pat ula ong ngasusen ya ke ka bala jia ya pi bat haka jing ya lenti jong pi bat hangne hi une Manuel ula ong kan ka Sofia ale ngan ai ka belanda ka benta jong pi. Te hakane ka klipmat haba kane ka Sofia kala yo ya kata ka jing bela pat kumtahi kalangu ladem ya une Manuel bat hangne pat Manuel ula ong pimdan kam ban aingu yanga hendrei ngakwa pat ba ma piru pinyo lem ka jing kemen kum ba yo lem ki wei. Te hakane ka klipmat te kat ba kane ka Sofia kadang trei ki kam yeng bat hakane ka klipmat kamit pat kalalap ya ka. Te haba une Manuel pat ushem bagamit kalalap ya kane ka Sofia bat kumtahi ulapha bansa no ya ka hakane ka ying jong te ondala shai men step lawan poi ka kemi bat kapara jong Manuel bat hakane ka klipmat jarang khat lawan poi shua da kapara jong ka bakerteng ka ana bat kumta hakane ka por kalayo i ya kane ka khna bat kalalej ban keli la hemmen bat ong ba piwan ya lam kabreu ayu kate bat hangne Manuel pat ulong ngawan ya lam ya kane ka khna namar bakam don shu kikmi ba bat kalong ru ka khna ka bashem jenjar ba haka jing im jongka bat habang ayo i kum kine ki jingja ngamla ban set ya ki umat ban le bhai ki bru ki baduk kadlong ka jing kerku ka bakrau tam na ublei bat hakane ka porpan kane ka anapat kala pha be no ya kane ka Sofia bat hangne uhemmen pat ula ong ngamla ban le kumta na marba ngating ya ublei bat dei ublei ru ubala kerku yanga ka jing im jonga. Te haba kane ka ana kam sngola nia shu te kumtahi hakane ka klipmat kala phetno yala desha ka kamera lade bat andala dap pat sakat tu ka nepor lawan pat saka kimi jong Manuel
Bat haba kane ka kemiru kala syamba don kane ka kena hakane ka yeng. Bat kumtahi kala lej ban kelia la ujong ukun ubadai umanuel bat hangne kala kelia ukun balai piwan ya lam me kane ka breu ayu kate bat hangne pat une umanuel ulaong Mei ngawan ya lam ya kate ka kena namarba ngasngusun palat namarba ilong ikena ibom don shu mei ipa kacing imjong i ban hakane ka klimat pan kane ka kemi kalapa be no ya kane ka sofia bat hangne pan une umanuel ula pen hitran ya la ka kemi bat ula ongru hato mei banyarap ya ki bru ki basyam jenjar kalong kapop se mei bat hang tapat ka kemi pat kala ong lada pikwa ban sumar bat ban le bhai te khna pide ban mi no na kane ka yeng te kane ka klip mat pan une manuel ulong to me ngan mi na kane ka yeng bat kan mau ne ka jis ngo sarong jong phi bat piru phin sadon hi kisngi ba phin sa syam janjar kumba phi isi ine khna I batip sngi te kane ka klip mat haswa ba unmi no na kane ka yeng ulong Mei phim don jing tieng ya ublei dang shong suk ma phi mei ba la ipara jonga bat ngan penhe pensan ni ine ikhna hadu ba in dalong breu man breu haka jing im jong I namar ba nga I ya I kumba nga I ja ublei namar ba hakmat jong ublei ngilong ka wei kublei shibun paralog ba I kane ka story kalakut hangne te paralog ba I subhasa line ikane ka video bat sa comments ru pisngau kumno syapang kane ka story bat ka ai ne em ka jing kai na ka benta jong phi marok lang kublei shibun ngan sa penmi pat next part hakaway pat kapor